Tongi Ktien U Blei bahagi ni Sngi sa sisin pat ngala ban wan biang sya fi syagi Jingiaseng syagi Jaka baro ibu pidan. Ngadon man ai ku Blei biang fi lyngba kini ke channel ke bangi wan syafi malaga porna ke Grace Worship Center nangni na Shillong. Ktien U Blei bangi i ke jingkyrkhu ke jong Blei lyngba kini ke channel. Managa por syga por ngi ai ke jingkren ke beper kat ke bau Blei o ai ke jing shai ke jing pen pau. Nga Sngi U Blei bah bang pelat ye ke tu ke jingkren ke bang ai ke teng balai kitma ha Israel. Ngayo I don de pol jar ki bru ke bepet tanga ke Sngi. Kadau ke dei bagi bru ki yo ye ke jing shai ba ke jing mentoi. Wat lang khlemla ye ke ban kren kum ke dei ban kren. Ha ke ta ke jing pen shai ye ke jing dei bat kini ke Sngi ke Khatduh. Dan rela kumnu nganget buon preng jong fi ke besngap pila yo ke jing shai. Bat menta ke Sngi ngadani ke ban ai biang ke Ktien ke jong Blei ke be dei biang bat ke jat ben Israel. Khatduh kan ne bat ngan keren ke ni ke por ye ke jing keren ke badan kam. Dan rei sigen tien Jowai ke bangan ya chkhmat ngakwa bangan penken mau fi. Ba ngila janpoi artat syagani ke Jingiaseng ke bangi pen kre. Kabangi ai ke teng Festival of Grace nganget finumpat hat ban ngap ye gini ke jingkhat ngoba na mga yo alat ye kabangan keren nang ni na katadaw nga kirpat ye baro iba yo sngo ngada kirpat ba pin pelat por na do ka arbu Sohthri ado ka arbu nyotrik mentau benai na do ka arbu Sohthri ngin long ka por janmet san chiteng bat nang ta ter ado Saturday ngin long ka por san chiteng. Area ke Sngi U try kabamot ag Sunday ngin pelong kapar kawe jimin step but ag kapar sau shiteng janmen nga kerpat ifin pelat por wan chini ke ginseng ngila penbenang ngila ai ke publicity ke ba bun bahag kelengger ke si Jaintia but lyngba gani ke media gani ke por nga wan chipi ke ban khot sngoba ifi sngoba ban pelat por ban wan ang tay madan pulo hagi tu ke Sngi ke bangila keren. But menta ke Sngi ngadon ban ai fi ye ke Ktien ke jong Blei ke badan kam bahang nga ai ke tengi ke ne ke Balang bat ki Israel. Ke Balang bat ki Israel. Kata ke dei ke bang kwa ngan keren menta ke Sngi. Ye ke ne ke jing hikai. Ke ne ke dei syapang ki Sngi ke Khatduh. Lesing alangan ong ke dei ke Khubor ke dei bat ki end times lani kita ki Sngi ke Khatduh. Por ke Khatduh. Ngidai ban keren ni gini man lagi por bat meta ke Sngi dan man keren ni fi kendiat angin ni por kat mangayo angin ni ke minute ke balabu angin ni ke channel ke jingi fi ni ke jingi kai kan ya rap ye pi bapin snow tu shai ye ke jat beri Israel ye ke jinglong kerpang jongka bat bapin snow tu shai ye ke jingi deiru bat ke Balang kaba U Blei ulabu ye ka angin ni ke pertai. Namar pi ke jing bom sngo tu shai ye gini ki art liki aka ka pen klumar ye ka rukom sngo tu ye ka Ktien ke jong Blei bat don ru ki behikai ye ka ban pen klem da pen shong nong rim bahana ka Ktien ke jong Blei bat ka klumar ka rukom sngo tu ka ega Balang ka ega jat beri Israel ha ka no rukom kalong bat kumju ka Balang kalong anu rukom. Tengah kuat bangan syuang ipi gini ke paling hikai gini ke jing hikai namar nga tip ba kidai ke Sngi ke Khatduh ke Sngi ke bengidai ke ban pelet jingmut ba ye ke Ktien ke jong Blei bat ban tip ru ye ke jingbu jong Blei ye gini ke arteli ke Balang bat ye ke jat beri Israel. Tengah kuat bangan pen syai fi kendiat ha gini ke por syai ke bengini ya cekman. Balai nga keren ye gini ke jing hikai ke jing keren jong ai ke jing hikai ke dei bangayo ia ke jing kelina ke bubun ke briu mga syaiong ngaya kendu shibun ke briu ke phone shibun ke briu shanga ke partner ke message bat kum ta ter bara ke jing slok ba marmet nga syaiyo ke jing keli ha ke jing dei bat ke Balang bat ke jing dei bat ke jai beri Israel te menta ke Sngi ngakwa ngan clear ke ne khna ma bin sngo tho ngi dan hangno ke ke bau Blei le ke bagadan ke Balang ke jai beri Israel dengan pun sngo tho ifis ngapa ngan pun sngo tho ipi ke ne ke beningkong fi kedan ke jingi per ke bakrau pen ke Balang bat ki Israel. Walit pen kle eka. Lada fi kle eka kan poya ke baklumar ke jingi jongi ke Ktien ke jong Blei. Let's see ye ke rukom bu bet jong Blei ru ye ke jing pendap ke jong u ye ke Bible ki dispensation
ngakwa agani ga pori ga bapin sngo to ba ka jingshai ya ga balang ba ka jingshai ya ga jai Israel kanya rap bapin sngo to ru ya ka por ka jong blei ka ibo blei le agani ga sngi te katu ga ne nganya le ban clear ba ban pin shai fi men ga sngi nang ne ka baning kong ga mga kwa ngan pin shai ga ni ga por ga dai sipang ga balang fi ka ga ni ga balang ka bangi ong ga church ga Ktien English Figa Ktien Balang, kawan na Ktien Greek ten rai, kabangi ong ika haga Ktien Greek yung Ecclesia. Figa Ktien Ecclesia, kawan na Ktien kabangi khat haga Ktien English, layo ika Balang, bat mangi malbanong ka church, bat mangi kasingi ong ka Balang. Henry ka jingmut ten rai, jangan ika Ktien Ecclesia, lani Balang, kamut kita kibala khat no kerpang, kita kibala penkirpang ila di naga pertai. Gabu kumda. Namara Ktien English kong the call out once or the call out assembly. Naga taga daw ngakwa managa sngi babin sngo to iniga balang. Ka balang kadai kaba U Blei ula penlong naga niga pertai. Kaba kintrop iya kibanget baro kibanget yo Jesus Christ. Kabakin trop ya baro kibala yo priangi ke jing map ke jong Jesus Christ. Kakin trop ya ke brio baro shitalup ke pertai kibala yo sat daga snam ke jong Jesus Christ. Kakin trop ya baro kibanget kibadwan ya ke jing penim ke balang bau Jesus Christ. Kini ki penlong ya ke balang ngani ke pertai. Badai lagi tak daw ngakwa agani ke por bangan ong ifi. Kajing Sohthri ia kini ke balang, bangi dia ke balang ini ke pertai. Kaya rapru ia ke brio, bapin Sohthri, bapinum Sohthri kerpang palat. Madan ke brio ke baya Sohthri kerpang, lala ke jangka balang, nama film Sohthri ia ke jingmut jangka balang. Ke jingmut balang kamut kita ke bala no kerpang na ke pertai. Naga taga daw dapi puli naga kam apostol na manyaw dekat balai pupra. Haka por kabau Stephen Ukren haki kam juga apostol. Uang kabalang haka riklaw. Yanu uang kabalang haka riklaw Ukren yakatu ke jing no jangki armilian ke Jew naga jing lang meraw ha Egypt South Pa Laipos Nemtam. Para bagi no yakatu Stephen upenan kam daga Ktien Balang. Tangan na puli pi nang ni nagi kam juga apostol. Ngat kini ke jing ikai gandai ke badan kamba. Ngakwa fin de pelet jing mut ru ban ngap ika. Uang kemni nak dekat ke balai pupra. Uni ulang uta ubala judan nak ke balang ke riklau. Lembak tau angel ubala kerana Nongluum Sinai. But lembak ikpa jingi ubala priangi ki oracle ke ba ya ke ban IT peteng hangi. Balai bau Stefan upenan kam nak Ktien Balang ke riklau. Kadau kadai bau Sohthri igani ke jingmut Ecclesia. Namar lada gidang dana Egypt, lada gidang shanga Egypt 4 day setiap balang. Namar ke Ktien Balang kamut kibala no nagatu kabarim kibala yat no paramaki baniat chikmat. Tedai nak kadau kadai ke ba menta bagi brio kim Sohthri iganero. Ni Shillong Kristan ni klemmi naga pertai. Ni klemmi naga jinglang barim, ni klemmi naga taga jing kaba jat kaba pop ni Shillong Kristan naga niam mag rukam mag kerteng. Dan giba ong Shillong Kristan ka baga jing juki galang kumjo. Dai naga taga daw kala kata taga jing Sohthri igane kanya rap pi pinshai ke ega balang bat ke ega Israel ngan sa pinshai ba hagani ga par. Kat kum ga jing tho ga jong absupa lada pin pulia. Haba Ukraine ke balang upenan kam ladapin pule ke city segi kolosai kalanang ke beningkong ke dekat ke ba arpun riu Paul upenan kam da ke Ktien mystery lani kata ke jingmayan fi haba Ukraine ke balang Ukraine sepang ke mystery balai uang ke mystery lani kata ke jingmayan namar ladapin pule bahayo absu Paul filap bau day mau ubayo ia kini ke mystery, ia kini ke jingpen pau, ia kini ke mystery man pen shy. Bamangi baro ki banget ki bala priang yu Jesus Christ, baro ngi day
ka balang baro ngi pelong ia ka met jong try ka balang shitlup ani ka pertai but u jisu unawan sing ni ka pertai unuman shaw ia ka balang Catholic unuman shaw ka balang Presbyterian unuman shaw ka balang full gospel charismatic churches kini unuman shaw inu ka balang uwan shaw ia ka balang ka met jong u ka jong ki banget shitlup ka pertai ki ba priang ia ka jing yap ka jong Jesus Christ ia ka jing mipat but ki ba damat ia ka jing kharsen ba ia ka jing kelaga bamut ia kata ka balang u Jisu nuan shaw. Today na kita daw ng issue express ka nga pertay na ng issue panpaw nga pertay daga bangi don gini ki balang ki local church ki bangi ong ki balang haga bangi panpaw nga pertay ban shakri bangi ban tip ndray kin mau baro gini ki balang ki day lada ki day ki bala priang Jisu baro ki day ki kon ki Jon Blei Nakataka daw tung inumya don kani ka jing sngaw ya pair katuka niam tuka balang ngam sngaw tu tau abang ayo ka jing kren ben iwe ka jing kadok ti ka jing ya mo ka jing ya dom ka jing ngakwang anong ifia kani ka par tangin kam shai kandiat agaru kam sngaw tu ka balang tong kanang mangan poil siya ka tong nganom la ngan siyang saang ta ngakwa mangan pani ifia kani ka par siya pang ka jing pair apeng ka balang bagi Israel kin mo ka balang ka shisha kaba Bible ka penankam ka Ktien balang ngan syukuran kandiat agini par ka balang ka sedang day hakikam ki apostol ka lanang ka baar haba ka Pentecost kawan bat abaw mensi mekhu yara ka si Pentecost ngamot banong dan si spaar pungut ang to mensi mekhu yar lapaw ki telit ding ki kli jongki nang tu ka sedang ka balang Badai na kita daw lebih puli ke Bible ke Ktien balang ke sedang nang to. Bat ngakwa ngan ong ifia ke ni ke par kadai haga konsep lani haga nongrim jong ke testament ke betamai. Badai na kita daw lebih pet bayi ke Israel hagi kam ke apostol sengaba hagi kam apostol lakren hagi kam juga apostol adu arposian ia ke Ktien Israel bat ia ke Ktien balang lapenan kam kat kendai sien. Nagataga daw tang nagataro pilas no to ba haga kam juga apostol kat kendai sien la kren ga balang arfu sien la kren syafang ki Israel kabamut ba ka balang kadan laga jong kadur ki Israel kidan laga jong ka entity la ne kata ga dur ka jingioi ka jingpan pau te pimla ban kle igini ngan pensyai ka tamen agisni kata ka ga jingmut jong abang kren igini ka Khubor ka balang lembat ka jat ber Israel Bapin sngaw to banam penyekhle iki. Fiingan penisyo ya gani gawai ka ba khamsha jisyo. Lala pipuli na Matias kala nang ka ba arpo pra na do udukhat ka ba khat pra ter pilap ya gani gawai ka Ktien ka ba Jisu shabu un kiyo sibeneng u ay ya gani ka commission na ni ka taga jing pa no ya ki briu ka jang u ki apostol. Uang ini ki Ktien u Jisu lawan u la krena ki u da ong la ay nga ka bor bera beneng ka Khynnah na magataken ko to kidalet no mapi pelang senrani ki benriu bera pen baptis ki ketang ka jong kpa ka jong khon ka jong mense ma khoi dahi kai ki ben sumari ki eke brokat ki bangala hukum pi hakmi ru ngangalong ringkat bat pi halag singido ba wai no ka pertai fi lyngba ki ka great commission ka bangi ong ka ta ka jing pano ka jong Jesus Christ ki sunrani ka mo ngakwa nganong fi ka ni ka par ka great commission nga ba ka dei ka ba play baro la ai hukum ya ka ba ki dei ben yalap ya ki brio baro aga pertai Katakan dia kebalang ka hapan lek keleng ke pertai. Kat bayar ke jat bener Israel ke Bible ke keren baik take tang ya ke Jew. Klem pa ya ke Great Commission haki Israel. La pa ya ke haka balang. Badai kita ke daw ke balang ke deban spread ya ke Khubor jang ke jingpenem. Kat bagi Israel kita naga jang ke rukom kaba uklem hukum iki bagi net pen priang ke gospel jang ke jing benem. Nama bagi Israel kita naga jang ke plan naga jang ke jing temu ke jang Blei. Naga kita dawa lek kelumar bagi balang bagi Israel ya bujlieka. Dan ngibri ke berkat ba namar bala wan kene ke testament ke betamai nang tade baro ngidei ki sembah jong Abraham daga jingat bat baro ngidei ki khon jong Blei mdei syu ngimdan syu apa kata ma kata ka hukum ngila dan baro aga jingai ben kata daum dan Jew dan Israel syu baro ngidei ki khon jong Blei wat lek
kle ye kata ka ba ngakwang anong ifi ni par kadai ka ba bakla ngaba ki khat ye ka Ktien English ka replacement theology ye gani ki briu ki kan renga yang nang ne ban ya rap ipi ba pin sngal to baka balang ka klem replace ye ki Jew ki Israel ki dan laga jong ka Bynta haga Bible haga Ktien U Blei haga program ka jong Blei ka balang ka dan laga jong ka jingiaroh. The day na kita daw nga kwa again ni par bangan ang ifi ka balang ru ka tau nganum da ay khat Bible sibon na siya ni par ka balang ru ka kynduh ngan bu ra taktin ya ki banget ki balayo jingpanem kat baki Israel kam kynduh tang kita ki banget baro ke Jew ki badagi Israel ka keren ba ka kynduh lo deki law yo jingpanem no pa yo jingpanem na tang baki degi Jew nrai ya ka balang la kadau be take tangi ki brio ki bala yo ya ke jingpanem ngai pi shai ya ke ni ka bang kren na ke ni ka par ngan ong biang sisien kan mau ya ka balang ka khlem wan kini no ya ke judgment Israel re ka balang ka dan la ka jong ka rule banle ke ni ka pertai bat ngada kwa bang na pin shai fi ke ni ka par ngapa haga balang ka klemte shu yangi bangindan ki lepi bangindan kita ki Diengdoh kita ki Levites kita ki Aaronic priesthood banga bu de Ktien English ka klem kan thup shu yata ngi klem shate shu angta bat nga kwang anong ifi hadu mentag sngi klem wan ra shu yata ka jingiasyllok haga balang ka klem rong kani ka rong tanga ka judge Israel. But day na kita daw nga kwa ba pinsngaw to ba ngi klem practice so igane hagi balang hagi ni sngi. But day na kita daw ngan pin issue so ifi ka hukum ko jong Moses kam simte shu ngaba ya ki banget hagi ni sngi like no ka moral law. Mo katu ka an kaba U Blei bo kaba day ya ka jinglong jingim kumnuban ke jingim ke badai khmat jong Blei katu kadang trekam hendrekan mau kam mosaic law kani ka an ka bala island bau Moses ka ba day tangbat ki Israel kam dan jinga day ber ka balang kam shate ka balang hagi tu ki an jong Moses fi day na ka daw vi man sngo to ba mshim dan hangne nga ka Bible aga testament ga batamai da skap ang na krene gani mshimdan hangne ru aga testament ga batamai ba la condemn la penrem la ne begin hab aga jingbishar kibriu lesingan bu dengan mshimdan hangne apa ka testament ga batamai ka ba kren ba on bishar la ne nuan ga jingbishar jong Blei haba pimle ega hukum kamdan kum kata kamdan ke condemnation la ne kata kajing maham kadai tang ia ki Israel bau Blei bu ke testament ke berim kat ba ke testament ke betamai la pin pulian ke city ke jong Paul shagi Nongrum ke lanang ke pra fin lap agani ke lanang ke pra naga de khat ke beningkong ke ong ne namar kata mentam dan syuk ke jing penram ya kita ke bau Kris Jesu ke bamiat ke bakum ke do andre ke bakum mensim ha ke testament ke betamai kam dan syuk ke jing penram ya kita ke bedanau Jesus Christ kam penram syu ingi ke jing dai baga anjong Moses ngi mahap syu hangta like no ka moral law ka mangi practice agni ngiban buram ki kime ki pa ban i kita ga de ka way na ki moral law nga kwa ngan ong fi ni ka par what is to bakla nga ne ngam persya hukum harai ngatip agni ka Jaka ngayang ngam kren persya ka hukum de ka hukum mangi tip ka pop ban nga kwa ngan ong fi ai ngu U Blei bangi setip ka pop ban ka pop da ka jingdan jong ka hukum ka pen ki im shat ka pop ong nga Bible bat nga kwa ngan ong fi ka hukum kedai ke berkedau bangimla setiap yang deka ngihap ban let show Jesus Christ bat nga aingu U Blei baga hukum ke dan jidai tangbat ke Jew kat baga balang kamahap show ke jingte jong ke tu ke hukum ke jong Moses bat nga da tuai bo Blei un pinsel tu ipi bapin shai kata namar wali je khle gani fikram ot share fikram kenyalang berat show fi walit perkhat fi dan ki priu ki ba mudur ba manganga hikai ya ka banga persya hukum ngakwanga na fi aman soto kinugi hukum ki ba tray kam ingi ba kinugi hukum ki bam tray kam shu ingi
Namar kita mdan syu ke jing penram mi kita ke bau Chris Jisu. Ngingi maap syu ke jing tim ke hukum. Namaru Jisu ulayap aga ding fna ka Bible kong stis ki galtia kalnang ka balai u Jisu ulaba no yangi na ka jing tim jong ka hukum. Baka jingkyrkhu ka jong Abraham au Chris Jisu kan yo wan singi ki gentle bangin yo priang yo mensim da ka jinget ang ka Bible. Nga kwa fin shaya ka Bible. What you snap si tengi ka tin ka jong play snap lut ikani ka bang kran. Ngi dana ay menta ngi dana ka jingay. Ni ai ngu yu play baka hukum ka wando Moses and ray kaching ai baka jing shishagi wando Jesus Christ. Fitim na miya ka hukum la shu pateng au Moses. Kat bay ka jing ai baka jing shisha uwan dala dia. But day na kita daw uwan ni ka ban utip baka hukum kamla. Kat kumu sa polili wang la ai ka hukum ban pensngap jari ka shintur baro. Baro ka perteka de ban haba ka jing penram. Nakata daw sa mdanu bahop mdanu wedu baro ila le pop baro ila le do le no e ka buram ka jong play. Balay namar u Jisu wan nama yo ibam dan lat. Lakat e ka jingka jing ka temple adin mu Jisu yap. Ban peni bau Jisu le maga snam jang o. Ngim dan shu agata ka jingle Lyngdoh ka jong o aron. Ngim dan shu agata ka jingle jong kita ki lebi. Ngim hab shu ang ta kata barakat ire tangi ki Jew tangi ki Israel. Balay namar kimpat priang yo Jesus Christ kom o Messiah do mendagisngi. Taga daw nga kwa ba pinda shy ngene nga kwa ba pinda sngaw to ngene ba mangabat mafime dagisngi ngi dan na paka ni ya jo jingay ngi dan o Jesus Christ but ngi day ki ba dan o mensim ko mdan chuga jing penram mi kita gi ba o Christ Jesus ki ba mi ya chuga ba kum gado nregal ba kum mensim yang im dan jing penram nga kwa bangan ong ipi ngene gapor what let trap dalade nama ke jinget ka ba bakla kanyalam shuga jinglong ka ba bakla ke jinget ka ba day kanyalam ipi shuga jinglong ka ba day fi ngi tap ki banaga hukum ka jong Moses hagani ka ya ka jingi menta klem da tip ki apply ni am shingi ngam krene ka moral law ki sacrificial law ki ba apply shingi. Mau kidan gitu ki balang legalistic ki balang anru ki ba applying ki ba datang ki jai dari Israel. But teng iwan ra ikani shingi. Ya ka ban le ki Lyngdoh ka ban le yu aron ka ban le ngakwa ngano fi ki le become apply shingi gane. What laga day ka jingi day ba ka jing ai ka kam ka jong play what shimmi ka jing ai ba pi hap apa ka jing tim joga hukum what pim dat chu ang ta u Jisu la ba ngi ka jing tim joga hukum la pi ai ka kam ka jong play what ai ka hukum joga hukum ai ka hukum joga jing ai ka jing command ai daga donot ka ba command pinyo iu plain ka khui fi wali tiang ka jing tim pim hap cho ka jing tim ya ka tanga kren shine nang ni pim hap cho ha ka jing tim lada pidang haba ke jing tim u Jisu yap le nai u Jisu wan man yap ban ba ini ke jing tim ke hukum klem pelat yang ini ke jing tim ke pisah ke bangi ai show play la pelat yang ini ke jing tim de ke snam ke jong u Jesus Christ but day ke daang yang ni ban hikai fi bagi dan ke be day bagi jai min Israel bagi dan ke bami day show ban ke Balang wali ji khle ke Balang bagi Jew kani ka jingi kai ka dega banga kwa fina ngap ba la ka dai ne am ka banga kren na ma teng dan ki briu ka syukran klem ngau to but pi practice ka ek ba pi klem ngau to ya ki nongrem na ka ktien ka jomble da pledging mot ba ai ne hatong idang dana ka ta ka jingtem hatong idang hap apdeng ka ta ka jingile ka bala dang imla ban ai shi ka kamu playing hap sa ta ka jingtem hatong idang hap ang ta hapule ba ai ka Bible nang nuwa ka testament ka batumay ba ka to. Waru Jisu bukran to ka gospel ka jong Matthias kalanang ka ba arpulay nga tipi ka toro. Fite bukran ka por jong no haga por ba udang dana hukum Jisu o atcher ilade. Pitana daw Jisu atcher ngini atcher. Fite na ka daw piyaban snow to balayu Jisu hap atcher. Balayu Jisu kuran ka ke namar udang dan haga por ka hukum uklempat yap. Hadin mo Jisu yap walami ka jingaye usayo Apostle Paul baru Apostle Paul wanra ka gospel jong ka jingaye baru hikai pipuli Apostle Paul de expert
Udai ubadai jong hukum umi naga judge Benjamin. Hebrew nagi Hebrew. Naga hok kaba naga hukum dan jingram wang. Henry ubrio uklem yang shu aga hukum. Hikai ke jingai naga sitis ki karin kaba argal nang kaba kendai. U blei it yo ba ai daga ba kemen. Tau ba bet kendiat art kendiat. Ba bet shibon art shibon. But day na kita daw nga kwa ngan ong ifiga ni par. Togin sngaw tro kumnong i Shakri U Blei. Banginum yakhle ki Israel bat yangi ga balang. Na magabalang ka dan laga jong role ki Israel ki dan laga jong role. Haga program ko jong Blei. Snga ba ki Israel ki day ki brio ki bala jet kerpang daw Blei. Ki day ki God's chosen people. Ki day ki brio ki bo Blei ula da jet kerpang. Ki dan laga jong ka Bynta. Blei un pen emi ki Khatduh ne. Haga way ki skingan sa puli pinega Bible. Fina puli ki stisi ki Nongrum kala nang ba Khatduh. Tangini puli ki stisi ki Nongrum kala nang ba Khatduh. Snga ngan puli ki ni par. Naga de khat ka baning kong kendiat upol wang ne nga kelite u Blei u kentai no khat yo tau pai lang jong u kam long umta na ngaru ngalong u kenja Israel no sembah u Abraham naga jat Benjamin gamot upol u ya wanra ne ba wat la da wanra maknai gani ga gospel jog jingai u klempen ye khle ye gani bat ge jiu baru ang ato u Blei un kentai no yanga yangi wangar ngade naga jat Benjamin. Nagataga daw na pipuli gani na mga miyo por shibon kala nang kabakhat ar sngap ngan puli gani kala nang kabakhat ar uang gini Ktien ngan puli rekat kaba arpo san ka ang gini Ktien sngap ngan puli namar ngam man yafi ban tip ko para banget syafang gani jing mayan yo pilong gi batarai start iladi baka jing kala jalang sitang Shillong nagi Israel tanda ba kata jingdap jongki gentle kanda yo awana po. Ana kumta ti on pen imi ki Israel baro kumbala to. Figa jingdap jongki gentle kampat dap. But abaga jingdap jongki gentle kata fullness of the Gentiles. Mau kata jingdap jongki gentle kadon kam. Ngingi degi gentle. Aingu U Blei bamentau Blei udang pendap. Ya kani ke besar bat mangani tuifi. Kadang dan ke jingilap. Blei udang ai ke jing ai. Ai men se me khot ngida naga ya jong ke balang. Bat ke priu ke priang yu Jesus Christ menta ki de ke balang ke met jong try. Lapen ye so lapen ye dai ki ke met ke jong try. Bat ngekwak ngan ong fi kani ke par ken mau. Kani ke jingdap jongki gentle kan sepai. Haga jingdap jongka but pinyo iya gani ke por ngapangan pen iya fi hagani ke clip mat ke Bible ka onda kumta ngapulil nang ka Khatduh na ka khat ka ba arpo Henry ko ang ini ke Ktien ngap ngan puli ka khat ka ba arpo anda kumta to an pen emi ke Israel barok ka to unong pelat no unwan mi no na sayon ba pen pai no ya ka jing bom Ri Blei now Jaka tika tau u Blei udah laga program ke Israel. Ya ka bangamla manwanra alut hangne manag sngin ray nga shikwa banganwanra igani bapinum ye khle ya ka balang bagi Israel. Wala ye khle. Wala le Jew. Pin pa siya ka babakla kan mangingi yo ban rung siya ka jing Shakri Blei dan tanggaw ka daw tang na marbaw Jisu yap lo ka ding fnaw pen me ka snam. But u Jisu day mo ubang how Petras haga gospel ka jong Matthias kal nang ka bakatan rio lala pin puli na ka Bible u Jisu ang ini Ktien ngan Petras melong mau nrei halor jong ni mau siang ngan teye ka balang bagi kredap jong ka dujok kinom la ka ang kerpat vivin ngapa u Jisu krene ka balang krene we balang u krene ka met ka jong u ka bo Blei un pen skamika ajis ngotonat ek tu Ktien barabar o Jisu ikran baru Petras, wang Petras memede mau. Hari halor jong ni mau siang. Ngan teye ke balang bagi kerdap jong ke dujok kinom laika. Ngaju aingo U Blei bangayo iba kata ke Ktien ke bo Quran u Jisu ke trekam. Adu menta ke sngi ngap anche tu ifi. Nadu ke lenong ke baar jong ki kam ki apostol. Ha ke sngi ha ke bala penkaya ke balang dau mensimu kuat. Kani ke Ktien bau ang u Jisu ngan teye ke balang. Ke trekam, ke apply, hadu hagani ke sngi. Kilami, ki riu krau ke pertei ke bubon, ki riu he
klik ki bobon. Kilami kita kibayang persya ia ke gospel naduk mendai. Kilamut ban penduk no ia kini ke balang. Tang imyu tindil way nagi Nongpoh ban translate ia ke Bible nagi Ktien Greek siya Ktien English. Tang imyu la pensitom la perengkang pari la pet keleng. Bat ke kwak anong fi kilami ki briu ki pensitom ki apostle penliap krai kli ki riu khot hadu mentag Sngi penjat le ben le persya henry ke Ktien ke baong Jesu ngan tay ke balang. Bagi kredop jang ke dujok kinomla ngiyo i. Bagi klemla kanang roy penban. Bat menta kapau, bat kalanang pau. Pila ban mudur bahagi Muslim country. Shibun bagi beriu ki bakla ke bamut ki pada Syamyu Jesus Christ. Baru Blei upeniyang ye ke kam ke jang hagi Jaka barok. Kani ke balang ngam kreni wei balang. Kani ke balang ke balang ke met jang try. Kadai Khubor ke bakli ke bau pol wang deda ke balang ban pentip ke jing start ke bau bon sertap ke jang Blei. Syaga ni ke pertai, syaga imlang salang. Wat syaga pertai ke bakan jaman sim. Lesing anum keren kum tayo ke jeliu palat. Hari ngakwa bangan suong e fia ke ni ke par. Ke jing keren janga kadai ba ya ke balang wali penyekle bagi Israel. Sengap bangan penifi. Fi ya ke balang lapan mi day hagas Sngi pendekas. Lapan kado mensi makhot. Kabadigi Israel. Kala dan nadu obasnang. Bat sengap ngan peni gawai ke Ktien na gani ke par ke bakham sengot nat. Bapindup sengot ho. Fi iya ke balang lapan ka nadu ke Sngi pendekas. Bat kan kut hadu ke Sngi jong ke jingrong no. Kandai ke bakut ke ich jong ke balang. Dalam rong no ia ke balang sebeneng. Kala complete ke church age. Lani kata ke ya jong ke balang. Kat baki judge benriu Israel kanumpat kut. Kanang dan ke program ke jong Blei syakmat ke bodang deal. Bat kini ke judge benriu. Nama kedai ke Jaka, kedai ke beriu. Kat baka balang, kedai ke banget. Kepada mat, ia ke jing penem. Nak kata ke daw, fiaban sengot ho bah. Bagani ke balang kan sekut day hagas Sngi ke butrai unrong no igi riu khoi kemat ia ke balang ke met jong trai kaba khoi kaba internet kaba thok bria alam ne kaba sti but day ne kata daw ngakwa ba fin de shai ba igane fi minta balai ngakren kat ni ke Ktien ke jong Blei balai wat minta ke Sngi ke persang manwan ra Ktien ke jong Blei khnang baki numrung ki iki babakla hapo jong ke balang namar ke jinget jong pi ke day benya day bat ke Ktien ke jong Blei namala da ke klumar kanang penwit kalang klumar ke balang ke met jong try ngakwa mata ke si ba pin sngap ngakwa ngan pen shai fi ba Pilipin sngo tho ngan ong biang si sin ya ke balang lapen kado men se ko bat kani ke balang kania apreng jong ke jingle ro kan roy kan job bat kan kut day hadu ke Sngi ke bau Jesu unwan shau ya ke riu khot ke jong bat kani kan kut aga jingrong no bat ngani thu if on rong no ini ke balang bat ki riu khot barok ni le lamba do try kan kut kani ke church is and rega judge ben riu Israel ngan ong biang si sin kanumpat kut kanang dan ke air ke ke kraw ya ke bangamla ban krendot ang ni u Blei nang deal bat ki kinang rung apa tribulation kinang hap ani kynduh balu tu merat klaw kanan ke peace treaty bat nang ta ter kan sedan ke tu ke Jingiasyllok bat kin sa itu baklar wat ia uniu utau briu jong ke pop mo kin sedang man island u wat bun shong ke temple bat un suan ra ke Jingiasyllok da fikir bahai kata uniu briu jong ke pop un imitate lani un persang le ku mu Jesu u ban wan ra ke Jingiasyllok ko bishisha uniu wan ra un kulare ke Jingiasyllok ka Bible ko ang kitab Isaiah mdan Jingiasyllok yo babaman shipor bini igana ke Jingiasyllok ka economy kan ki ri ke pertai ke Jingiasyllok un la man Jingiasyllok bat kan wan ke Jingiasyllok an roy anai ka Khatduh un Jowai ke jingmane bat aingu u Blei bangingi tip igani ki but day na kita ke daw agani ke par ngakwangan ang fi ki ju kin ndang yat hagata ke process ke jong Blei but ya ke balang on rong no but kanum dan show but kan sawan biang ringkat baru Jesu agawi ke par mani senshan lembat u agani ke pertai haga Jingiasyllok ko bisya jar snam na kita ke daw ngakwa mena ke Sngi ngan pen fi na agani ke Ktien ke jong Blei sengap ngan pen kumne ke balang lesing adang dan por sa kendiat ke balang fi kadai ke bapediang yo Jesus Christ kemunang penim kat bagi Jew haduk mata ke Sngi kempat tre ban itu yu ukum Messiah
lani kumu nong penem jongki kempat trek ban priang bau jisu de blei ubalong utau blei ubalong nong pelong kempat priang kata kidang kentai adu mentag sngi tedai na kita daw ngakwa gani ga por shoi ga bangan penkut ini ga jingkran da snga bahangan ai gani ga Khatduh fi ladafin pulin na ga gospel ko jong Matthias kalanong kaba arpo sao habau jisu kurani ga sngi ki Khatduh u ai gidak bat ngan puli gani ngal nong kaba arpo sao ngan puli na ga khat kaba life ar wang to nangti ye ga parsi no ding dombor haba ga tanat jong ugala khilong baga seisla fitip baga lior kala jan kumjo mapiru haba binyo igni ki bra to tip baga lang hajan haga jingkhang fi gani ga dai ga banga kran fi we new ding dombor kumno ki khilong ni gisla u Diengdoh utaubat ia ke jat benriu Israel. Bat nda haba ki jingja ki bubun, bat nda baga ni ke jat benriu mentagala sedang ban pau ke pertai. Ini ki tma ki bejam enta po maang tayo po Israel. Kani ke jingele bat ki Iran, ke jingele bat ini ki Hezbollah, ke jingele bat ki Palestinian nang ta ter pin pet ini baru khat ki sla ki bala sedang ban kilong. Nagataga daw nga kwanga nang fi ka Israel bat ka Balang ka dan ka Jingiasyllok ka Balang kan hapan pet siya ka Israel kum ka alam clock lani kum ka baji ka batit tok ban ito ya ka por ya ka season ya ka ayom ka ba blame le nagataga daw labu ya ka Israel ya ka Jew ba ka Balang kan pet baga program go jong play galong hangne but day na kita daw what let nyo ben iya ki Jew ki dan laga jong program ki day bo play lo bo baga jingkan tat jong ki yo jisu kalong penman ga jingkyrkhu ga ba ka bamla ban muddur ba ya ga jimpenem ka poishingi u jisu wan chen ga perthai wang ha ga gospel jong yohanes nang ga beningkong ka khat ga khatwei wang no ulawan shigi bedai lagi jong hare kita ga bedai lagi jong kim shim la tre ban pdiang yo shanu ki ita ga bedai lagi jong ki day ki Jew ki klem tre pdiang yo Henry wang kumno khat ar jong Yohanes nang meningkong wang kumne wang Henry kat kipa pudiang yo Jisu hagito la ai ka bar manang ki kon jong blei kata ki banget aga Ktien ke jong U ki bam sim la khashu naga man naga do naga manu brio Henry ki bala khano blei ka bakrane ke jing kha arsen ka bana men sim khot jong blei naga ta daw ngakwa ba pintip ngi yo ege jing penem ai ngo u blei ngila yo ege jing penem ngi de ki gentle but u blei adu ke jing dap jong ki gentle undang yai trei hagini ki sngi hare ken mau ki Diengdoh Ukraine ke jat Israel ai mangi kum ke Balang ngin pet ngin yo I bak udiu Diengdoh ka bamut ke jat Israel ka ege bejang ni ngri ka ege bejam enta ka de ke jing pen kinit ben reo ka de ke jing pen ki ke jong blei ya ga Balang bakan pen kre elade ba ngin yalap bahaya ke gospel ngin em ke jing em ke ba pen sngo bahaya blei ban ngin pen sedang ye ke ban yo I shai ke dar ba ngide ban mau ba ka Bible kong uong kom ni jisong kumjo ma pia ba vinyo igni ke bro to tip bakalang haga jing kang but ngakwa nganong fi kani patang ben reo ang jisu kanom let no rei weiru Ktien U Blei kinom du no kanom let u Blei pendap ika nakataga daw haga ni ko por shabangan penkut ngakwa nganong fi nganget pishai baki Israel bat ka Balang kadan ka Jingiasyllok ka kraw walit pen kle ika kadai ka ka ba klumar la pi pen kle are nganget lyngba ni jingkran jonga haga ni ko por kanya rap ipi ba pin shai haga jing dai ba ka jing shakri Blei tengi tip bangi don menta gi sngi ba Khatduh ngila jan poyatat shaga bakut haga bangin yo I ya ga jingriu jong turai but haga baga pertegan kenyo but pinyo iganan ga jingrong no ini ga Balang but ngada kami lenti ba kani ga jingkran kanya rap bangin pet yo Diengdoh la do la segisla fitip baga liur ga lajan te menta ga singan penkut no but ngadwai baga ni ga jing hikai kala ga jingkyrkhu fitang ini twai ko pa ga ni ga por daga donut ga basngo eme nga ai ngo eme baling ba ga ni ga jingkran kanya rap igi babon baginum sngo tho bakla bakin yat banda shai ga Ktien ga jame baginum pen kle go try ga Balang bat gi Israel ngidan go pa ga ta ga jingaye bat bagi Israel kin haban ya shibon ge haga jing em junkie nga ai ngo eme ko pa baling ba ga ni ga jingkran ga ni ga por kanya rap igi babon but men yo lut ya ka buram haga Ktien ga dong Jisu ngi duai amen bat amen to Blei un kur khui fi ku Blei shibon